happy Christmas. Oh, happy Christmas, because the child is born. Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on. Kun samla jongka Rangblang Parish kila sedang iga jingya Christmas Carol nadu Rangblang sosendiang adu benda poi syaga balang shinong mau bayang las langi ke program ke balingkot akabala penyai di samla Aldous Lingkoi la yo iga jing duai sedang na I advisor I kong Rosalind Tariang la yo lami iga jing ruai de samla McDonald Merwin la yo iga Christmas message dai samla Anthony Yokneo la yo iga jing duai na Reverend Father Jeffrey Kakongo kajing syat lagi kun samla par kajing ai snow bhai ginong ying gi beduk pat kajing ya di shalang kublai shibun kajing pule naga gospel buku kat kum Matthews kalonong kabaar kadikot kat pra datar kajing kayo Jesus Christ kalong kum ni kakmi jong u kamaria kelete kitin baru Joseph Henry Shua begini apoy lashem bakalau pun na umansim bakoy kumta u Joseph u tengah jongka baulong u bahok kwa ban tat rong yaka u lamut ban pelait no yaka jar Henry kat bau dang perkat sepang kene uang elo try ulau pau u gajing pos ni uang ko Joseph ko kuno daw bit wat kau ban shim tungai ka Maria na ba itai bala seng ila long na man sim bukoy kan kayo kun bat pin kot kerteng jisuyu na marun pendim yela ki pat na ki pop jongki kasngi sa jing kemau batiang Jongga jing rakhe Christmas arajar apusau kabangila yong ban yat pilgrim ya kane ka Carol Christmas kabaki ong hakapareng the magi's journey kum kata ka jing yat ke langut kirustat parlok ngai khoblai ya pi ya kerteng bathiang ta me jong tra jong Jesus Christ ngila yat nadu ka parish ban point sya kane ka balang shinong mau kayang ngis ngungu kerpang ya ka balang shinong yaurang ba balang ya ki menteri shinong ya ka isi shinong borkowe ya ki pait rumwet jong ka balang shinong ki balang shinong gi mamarjan ka balang nong klau nong kenjang pat nong lowai ga priang sobha ya pi ha kane ka janmet ubanai no pra arpusan trik ulong ubanai ubakerpang tam yagi kun Kristan shidlup kapartai namar gadega sngikha yo Jesus Christ yagabala shamning kong da u Julius Africanus ha kasnem ars pa arpuwe HK bat baro ki kpa balang ki briwa sa telak kapartai ki priang hun baga sngi Christmas kandai arpusan trik Desember Nyuma ki Kristan ki khen ka jing khayo sim usngi jing shai bom jukut hagabaki ong ha ka Latin Deus Solis Inviti Nati meaning the day of the birth of the unconquered son kapang kabanga kwa ban kran na ganega janmet kalong arbanta banikong one day at a time kabaki ong haga Greek Mia Mera Ti Fora kabamot kashisngi kashiklemat haga shisngi ngan klan halor gane kapang bat kabaar ngan klan halor ka gospel kabang yus orang mantan one day at a time kadega jing ruai kabla tho daga marriage and welkin hagarta ka basan pulai ka Chris
Stofensen house nam chia kendai Spanyol pulai. La record ning kong ye kan ke jing ruai de ke Maryland Sellers house nam chia kendai Spanyol pusau. Kalau ke jing ruai ke bapau nam ha ke leng kiri jo ke pertai. Kawalkin kala yok khus nam na ke benta kan ke jing ruai ha ke Gospel Music Association house nam chia kendai Spanyol pusan. Lakai ke Marijan Walkin na Ernest da iba Ernest bat ka Carla Melson Hakem Texas haga karsauterik naitung snapchija kandai spa arpeu ukpa jongka ulong unong tem violin bat piano hagarta ka ba sansnem ka marijan kala nang ban tem piano tang daga ba shashkor ya ka jingtem ukpa jongka ukpa ula kladno nagajing pang kanser Henry maka kalayo ia kesap bantem na ukpa jongka daga bakajus ngap dagishko kamarijan walkin kalapan late ia kepor hakaba sngew sarong bar sngew meng kala shongkurim yo Bedford Russell upilot ubala syak penyap hagat maba kabaar has South Africa. Gom gabriu kala yo ia nam kaburam kajing job aman ki por kala pen sngew sarong sngew meng shibune hagajim jongka kala syailam bakla naga jinget hakini ki jing sngew ba pertai. Kamju penlek Shu ia kapor ban leching mani ne ban slok ne ban duai oblai kapor jong ka labak kala im hagajing im lengkar kala ngop jing di buai paparapar kala shongkurim lu hagu bun ngot kishin rang kala shania ia gajing im hau bilor kiat ka shong kha jong man jong ka kam i dikana ki prolong ki bala shimpisana ka kim sham lapan phaishu Yaga kala panram naka kim penpaishu bat kila shed kala yaga. Kamarijan walkin kala sngusi bat kala persyang bat penyap bunsen jelade. Hakaway ka sngi kamarijan walkin kala sange hakaway ka ying mane berit kala kendu ya wayru niam ubadang samla. Kala karpat yu ban pelat ya kapor banyak slok ban ajing mut. Habagla syam ningkong benya slok padutau runiam samla uleng dog la yu I kata ka ya kata kajing susi jongka ulapet ya kajing riam ka baitana jongka yu kuping jing dang mau koridor ki bathaba ki jain ke baitana ke juti ke bajrong ka juti cowboy haba klai thu I kajing jing jar ki bakhia utau runiam ulong iya ka hato pi ai nguyau blai na ka bentai kini gijing jen jar baro kala kendit thrat kala dam ka kli kala yam jauman kala mi na ka tak office bad kala late bak chelaying da gijing mut kibashan na po jongka kala po hela ying kala syam yela de bakal long ka bathli gijing em ka par khadi khtin jing sneng runiam kabala khta e ga jing im jongka kelas dang ban pli ye ki khmat ba ka shong ban tem ye ka piano but ye ga ne jing ruai ka bong one day at a time ka volcans kala let show Chris way na master ban pen bet ye ga jing tem ban pan jing rap ban thau tara ye ga ne jing ruai jongka ban ladap ye ga ne jing ruai ga jing puson ka ba sham ga jing im jongka ka jing ruai jongka kade ka jing pan jing rap jong blai da kane ka jing ruai ka ba pau nam ha ka ba ong I am only a human, I am just a woman, help me to believe in what I could be and all that I am, show me the stairway that I have to climb, Lord, for my sake teach me to take one day at a time. Kane ka jing ruai ka blapan kalai ka jing im jongka ha ka chisngi don ar pusau kanta ha ka shikanta don ru per minute ha ka shiminute don ru per second
Pat baro kalong prapun riwajar sauspa second haga jisngi. Bun ki egi bala jaga jisngi. Im yaga jing im joko por kaba menta shania hau blai. Kagita power kalong arpunya gud khot uwe gong. What padai stat chapangala shai na marpim tip ayu kan jaga dagasngi. Kajing berkhat ubri uga sandur jungu ya galenti ya jungu henre deu trai uba kdaulenti banyai. Komta ngimdei ban long kum uta rus pa ba bij bengi sham gospel gar kumulukas kal long khat re wer khat arpeu. Bun ki la ban ja ha ga jisngi. Wat ai bagi jing kuslai jong kala syai kan kata ega jing de jong pi baru ulai. Don ki briu ki bala pakla ki bong bangi im tang chisin ngi dei ban shu enjoy. Pleasure is the chief end of man. Kata kade kasain perkhan. Enjoy and be merry, for one day we will die. Ngin keman namarba ngin saya bagoy gasngi. Henry kane ka Carol Christmas kapan perkhadingi bangi de ban im kajing im ka batip ru dublai ki bangi dan kam ublai un sa pendap yang yangi ka shisngi ha ka klipmat don arkan hun ki bru ha ka bi day bakar kom ai khublai man step ka wei ka kan hun kong good morning Lord, ka wei kan hun kong good Lord, it is morning. Ngim day ban bu tang ya ka bangi day ban lai im ya ka jing im kumbangin sai khat la shai gasngi ka jing pen shoy ki ba wan na bar ka jing khangit jungi henre ki don ha ki slakti jungi ki jing pen shoy kim ju wan na shabar ka jing khangit jungi henre ki jing pen shoy ki don ha ki slakti jungi ka chiti jungi bru gal long san ka khot san kong wan itang ya kapisa henry to hun kat ba pidon namaru blayu ong nganom ino yepi nanganom lendat yepi kumta laban ong daging sngaw shngain utray ulong no rap junga nganom shapting ubriu la le ayu yanga habaron jing e ngide ban ong koji sunong panim junga tois nai badi rap yanga Chesterton, renowned English writer but Catholic apologist Uong. Whatever else is fruit of man, man is not what he was meant to be. Kay kapajing sisayo briu na kabriu kolong bakim im dia kata kabala mut yung iban im la sanduring ida ublay. John Milton na kaipik Paradise Lost. Uang wadam baning kong ulale bam kong ulawan rai kajing yap haga pertei ka pop kajing janjar kajing yap tangu adamu baar Jesus Christ ngilyo ya kajing panem. Augustine buku uang the Son of God became the Son of Man so that the Son of Man became the sons of God. Augustine uang ukunu blay ulakalalong ukunu brew knang baki khunu briu kin kalalong ki khun jong blai kajinge kalong bai hangi ki briu ko bong utak setes Roman historian hagsnam chispa chipeu edi uong. He who had no foe was destroyed by his friend. Ubriu wamdan nongshun henry lapan jot ye urigi perlok kene kapor jing khawai Christmas New Year kan sawan ki prolog kan song epi le be di be teng lei di be lapan jot yangi dagi prolog kadulir jong ka balang katlik kai yangi paga Christmas ka tau yangi ika compassion, kindness, generosity to underline the transformation of a selfish man to a good man. Kata wapan kelayangi na ubriu u bakap nap so ubriu ba lingba kajingis nay lingba kajing e lingba kajing sbon. Upop Francis Wong haka lauda tosi Wong sumari may mariang namar kalong yingsa bakalum jongi.
dang mantan ngi pule gospel ka kum Matthias ka long ar ka kon khat prado ar pui larangi pule ka ningila ban ong all the wrong are God's plan. It is a divine detour. Ngitip yagane pek kamaria kalete ktien baru Joseph kilapun krena kabanta kajing pen yesen jat kakantiu gurim hanreu angel ulawan ban pen penayaka bahkan sepun kun kaladep banyate ktien bat Joseph Henry lapan pena bahkan sepun kun. It is wrong timing. Larangi pej haka perspektif haka jing yu ingi kum kibru kum no ya kaba brio kabla tekten dangwan berbena pan sepun kun. Joseph haka ba aru Joseph ula yu i ba ka brio kaba ngan seto ka Maria kalapun wrong timing. Satang bani thono ban pen yasenjat Henry kalapun barga gospel kong bau long ubahok kwa ban that rong yaka namar kan ke jing that rong la shem ga briu la tektin kalapun na weipat na neglei hap kurim kemud uturai lok jongka ula ban phalan themau yaka hadu pandayap kum tau Joseph uso thu yaka ne yakane bat ukwa ban ino yaka jar Henry wangal uturai la pahu ga jing pos new baru ong baum dei ban shifting ban shim tengah yaka Maria kabalai wrong timing Kamaria kapun yu khunu blai Henry kahab late na kabanta ka census Shabat lam kata gade kabalai kasyong halo rukulai ya jadu chispa kilometer ban late ban ai jingkain kata ka census kaba lakhot da uta u batsha nong sanchar kabasau enda kila poi Shabat lam kila wat jaka keleng ga ying basa ga hotel omdon ba pediang yu baro king basa kila dap but kata gade wrong timing menta kin don ying basa kila she sem jong kimrat hashing out in the wrong place lakhayo jisu haga jing purkhat jungi Henry kumboong all wrong are God's plan. All those wrong are God's plans. Wrong are necessary to get us into our purpose. Wrong are necessary to get us into our purpose. Bej ke Maria kapadai ke jutang jong ke jingi ke belasan syap ika muhorap dan jungi ki beriu baru belai Emmanuel kelawanra iya kene kelakhayo swim jong ke jingsuk hasam jong ke mirat ha lor ke singoi la pentiayu bar ki angel kilawan ban yero kinong ap lang brot ki ru start langut kilawan dam ngon bar ai ngu yo belai ngire ban yo jingi kai na Kamaria kumbonga ktin faith is a top priority but hope is the primary. Faith is a top priority but hope is the primary. Kajingai kadai ke bakman Henry kajingkerman kebadan kame ngireban yo ye equality jong Kamaria ki success formula jong Kamaria ki longkene number 1 meditate the word of God day and night pusani ka ktinu blai med barsingi. Number 2 observe the word of God priang ye ka ktin ke jong blai. Number 3 speak God's word gran ye ka ktin ke jong blai ye thu khana da ka ktin ke jong blai. Number 4 do according to the word of God with right intention ngide ban la ye ka ktin ke jong blai da kajingmut kabashai kabangitip ba
ngim dei ban shubut mat la ye khtin ga jong blai ring de ban kran ye ga khtin ga jong blai da ga jing tep da ka ba consult ngi donang ne ye Father Jeffrey ikpa man sim le gan dui ra pathau lang rain le da phim don ra ki so ki pai console ye Father kane ka kantin ka mapuli ka mut kum no I Father in sabatai pi ngi don ngi nong sharai ngi don ye kupa man sim kum ki Father ki bala da pule ka theology kin duai ba kin batai na ka banta jungi ngam dan kam ban jurong hanrei ngan sipen kut no kum ne ngi ma ka par thai tang chi sien patang chi sin kala byang ladang yemba gong byang ngiem ha ka par thai tang chi sin patang chi sin kala byang ladang yemba to ka mare ate sti gane side bang dwailem na ka banta jungi kublai shibun kublai shia jangu en yero yaw Jesus Christ. Shibon on taki baro balang na kayang bat na mentakan ika cingpidang yang jisu akan ika balang isning kebapalan kita. Kublai shibon ba cingtap kita ya ladir pa. Kublai shibon fadar pila kublai Khristmas yang baro. Ikuan nama kublai Khristmas fadar. Wah. Lang baro Khristmas basuk fadar. Khristmas basuk fadar. Kublai sibon ay fadar ay kublai yang ngirungin ay kublai api fadar kublai sibon itu kikentin kublai kentin keren kejampi nak bertajung iki kun samla nak tajung iki para bangai juga nih kebalak senang
Temanta ngin yo sakawai ka item na kikun samla jongka. Merry Christmas, we Christmas. We are like Christmas.